Balik kan hun kilong kami ke dawa ban kintup ya kynthei ban long real record haki executive committee jong ki dor barshnong hato ke dadai por ban pin kalano ya ki kindon jo ki an ke dor barshnong ka hima ba ke district council hato ke ni jin dawa kan pin hia dor ya ke jin long kintang jong ke dor barshnong kubli parlong ade bang ti mauri na ka bentang forefront media ban menta kinting ni kren halor ke jing long koridor ba ke jing long kong san jong ke dor barshnong ba ke jing dawa ban pin rung no ya ki kynthei kum ki record haki executive committee jong ki dor barshnong Hakini ki benai belalai ke lumpung ki seng long kemi ke bakentup ya aro pratli ki kenhun ki long kemi prepare ha East Khasi Hills District kilalit idol khas sha chief executive member jong Khasi Hills Autonomous District Council bandawa thawno daki an ban pinkup bor ya ki kynthei bat sha eki ban yeshim benta hagi kam shnong kam thaw Hindrei shwa benginya keren halor kini kamat, ginya pai shwa shaga jingmut jong kador bar shnong, kat kum ki riti ki distur ukun Khasi. Kador bar hau Khasi kadon lagi jong ki an ki perking, namar hau Khasi la nyawi kador bar kum ka jaga ban bishare ka hok, kum ta ki ju kenya ka kum kador bar blay. Haman balong kador bar ka ba kham kong san, nagaliang ki bahe ki basan ba ki nong pinya dor bar, ki ju khot yo rungkau ubasa. Upa kulong kuma lani ki thau lang yau bay ban wan saki ka jingsen shar ka ba shong hok ba ka ba shong sot bat ka ba khuoi ka ba suba namar bala shimya ka rai ha ringkat ka jingwan saki ki blay langet ba ka ikhtiar jang ka dorbar kam shong ha ka hukum ki nong sen shar hima sima henry ka shong ha ka jingko ngu ba jingmen lang ki bor ba ka jamin sim hau Khasi ka dorbar kam day e tang ka benta ban pinya ya ka sen shar ka khadar ba ka bishar henry ka trekam wat ha ba don ka saw ka sian ba ka kemen ka sngob haru kumju timenta pani kren halor ka thmei jong ka dorbar la juong ba ha ka por bala seng ya ki ra ki hima ki Khasi ki sen shar ila de da ki dorbar ha ka ba man away pa away khmat rangbah udon hok ban mi khmat bat bentuk lar kam Henry kat kum kawai pa ka jing ong haki dorbar Khasi de tang ki rangbah ki belasan post nam shaneng ba ki ba mi khmat ya ka kur ki don hok ban shimbenta ha ka dorbar Haki por ben shwa de tang usiem ki ba kraw ki batri ki temen ki san ki belasan post nam kerta shaneng ki ba pelong ya ka dorbar Uba mikmat ha ka dorbar men shwa hi bun sin hi ujudai uba bat ya ka kerdan kini ya bun ki kpo jong ka kur Kat kum ka thmei perkhat Khasi ka senshar ka khadar ha ka imlang ka salang ka day ka daw ba jong ka jingstang ya ka dorbar ka shnong ka raj pat ka hima haba ka longkur man kha ka im ha badeng ka longkur longkha kum ta kum ka thmei jong ka longkur longkha u Khasi kwa bandan ka jinga day bat ki wei pat ki kur laj no na ka jinga day ha ka shong kha shong man hau Khasi ka senshar ka khadar ka yeng banya da ya ka longkur ka longkha la ka kamen ka sngoba ka shong kha shong man ban im suk im san bat banya tili persha ya unong shun unong pen tibali sha ai kynthei banya shimenta ha ki dorbar ha gani ka jik bamenta ka jingben ko bor ya ki kynthei Khasi ka don ya la ka jong ka benta ka beidei ba ka im lang ka salang ka senshar ka khadar ne ka nyam ka rukom Habangi pai sha ka jingbam sha ki kynthei Khasi banya shimenta ki kampai ba ka ba dang yai biteng hadu ka ni ka jik bamenta hakikat tu ka ni teli ki dorbar shnong nila ban ong ba ya ki kynthei la khang banya shimenta om tang ka dorbar Henry wat ha ka le niam le rukom jo hooi ka don ka benta ba ka temen kynthei ka don ya ka sap ban sei ya ka nia ka jutang ha ka kam niam Henry ki don rugi benta ya ka ba ki kynthei kimla banya shem benta hooi ha ki por hendai langet ba ka kamram jong ka kynthei Khasi ka long ka ba kordor bha ka ba ka shim ya ka lingkor ban kit ba ban ba ka yeng ka sem ka jong ka kum ka duwan ha ka pol niam ka thmei jong ka kynthei Khasi ka long kum ka nong pen roi ba ka nong pen ya ka kor ka chai Henry ka nang ya ki por ki ya ni shem ba ka kamram jong ka kynthei kam de shu tang ban ri ban sumar ya ka yeng ka sem ka jong ka Henry ka ni kamram ka jong ka lang yar kat nang mi gisni por ha ka bala sakhi ya ka buit ka sap ka jong ka ha ki babon ki liang ka phanong lat ka mi wisdom ba ki ki long mi ha ki binta ki ba pher la ga de ka san hima sima ne ka san perkhat perdan kila mi perthei ban pinchi sha ba kynthei ru ka la ban le ya ka jo ka kam kum ba le urang ba Tibentang inya pe ka jingkala jong ka juk ba ka rukom trekam jong ki dor pashnong. Ha ka jingkala jong ka juk ngi shem ba minta ha ki dor pashnong ba pher ngin lab ki kin hun seng tremon sngoba ki ba long trai de ki diu kin thei ha ki shnong ki thau ba pher
kata kum ka seng long kami ka seng samla ba ka seng kynthei lingba kum kini ki seng ngin shamba ka binta jong kynthei ha ka sinsha ka khadar glasdang su khli henry watla hapdeng ka jing su khli jong ki seng kynthei ha ki dorba shnong om shimla sha pat kynthei ban shim mentala ni ban aireng ha ka ban jit kum unong sinsha shnong ya ka dorba shnong ki babona ki long kami hi kum ka lumpung ki seng kynthei ki dawa ban belong ri record ya ki kynthei ha ki executive committee jong ki dawa shnong henry ka bai dei pat ba ka jingai reng ban long nong sin sha shnong lani rangbah shnong ka lumpung ko ong ba kampat sngo bit lani ban kampat sngo dei hok ban kini no ya ka ikhtiar jong urang ba don ru ki ba ong bala da bat rangbah shnong da ki kynthei kan bo jing e ka shnong hakaba ka ka baju ja barobor ka long ba ki kynthei ki kham berbau habas ngap ya kan ni jing kren haneng la ban penwan dor ya kan ni kum boong la kan I ka siar kynthei kata ka bamut ka ba ya la no na ka ka bala kentang meta pangi pas ka sinshar ka khadar ha ki shnong ki thau ha ki wei pat ki jaka jong kari pat ka perthei habagi phasha ka jingpen ko bor ki kynthei ki wei pat ki benta jong kari ka Kerala ka don ya ka jai pen rio nair hapadeng ki Hindu ki ba kham ai bor ki kynthei hashwa ban wan yu chat ki sipai kari bilat kini ki jai pen rio ki don la ka jong ka hima hagawai pa ka benta pang ka jinga dei ki kynthei ki wei pa ki ri jong ka perthei ka jai pen rio Tibetan ka pen shong long rem halor ka jinga ban pen ko bor ya ki kynthei markum jo kumba pen ko bor ya ocean rang henry wat hapadeng ka jing sha pen ko bor markum jo Lasaki ba ke kam dunagi kynthei ba meche menta ha ka kam senshar khadar bat ka san hima sima meta pangin ye pet halor ke jingpet ko bor ye kynthei da ka sokar pedeng ya ka ni ga bill lawan ra ha ka lok sabha ha ka khat khandai tere unai lor mentau snem ha ka dor bar ba kerpang jong ka ying do bar thau an kari kani ka an ka thmu ban bha lai phulai na ka shi spa ki seat ha ka lok sabha pa ki ying do bar thau an ki jela na ka binta ki kynthei Buna pedeng kinong ya lam jong ki seng sai perthei ba pher ki ba kentho bi omentri rangba u kon rat ki sangma ki le ro ya ka ni ga bill bat ong ba ka ni ga bill kan pit ko bori kentei bat pinchlo ya ki ban mi kmat hagi kam san hima sima laban pshupen kan ma hong ni badang shen ka Khasi Hills Autonomous District Council klapin paw ka jing ang nut ka jong ka ban ra kin don an ban kentop ya an ngot ki kentei haman ka wei pa ka wei ka executive committee jong ka dar ba shnong but ya kani la ban penlong an lingba ka jingpen kala ya ka KHAD Administration of Ilaka Second Amendment Bill arajar arkulai tingnya pet ka an ko ong kumno hagabay de pat kani ladang ye pai shaki benta bat ki an ki kanun ki ba belong kerpang ni ki dor shnong ngin shamba ka jing yo bor jong ka dor bar ka shong kat kum ka riti senshar jong ka hima ka ba pin ko bor yaki Kahima ka judon ialah ka jong ka kendon an ya ka ba pentrekam ha ka darbar ki he ka KHDC ka ya thu ba ka jingye shim benta jong ki kynthei ki darbar shnong ru ka shongat kum ki kendon jong ka an jong ki hima ngan shu ai nuksa hang ni ka shnong tin ring smith pinutsla nowet ka don lang ia ka jingye shim benta jong ki kynthei henry ki don ki wei pat ki shnong ne ki rat ya ka ba ju shim menta tang ki shendang bat kat hado menta om don ka jing ujon na kalyang ki kynthei ka jing shim benta jong ki kynthei ki dorbar ka babun hi ka dei bai ha so shlong kumba ka hima melim kala don ki jong ki don an bla pins kem da ulat ka jela house name ara jar nyau kamut ka jing sin shar ha ka ni ka hima ka long bai thik kat kum ka melim ak Henry kum ka hima khairim ka barang don ha pedeng ka jing pins kem ya ki don an kamut kin hab bud den kat kum ka 6 schedule ka jingpen scam ya ki an ki kendon ka shong lingba ka hima ka long ka kum ka jingkwa jing shnong ka hima ka don barobor ba ka shnong hado menta menela sha e ki kynthei ba ya shimenta ompat makin long kum kinong san sha shnong sa shi sin nga bo e kini jingkali balai ka kunhon ki long kmi ka dawa ban kinthop ya ki kynthei ban long re record ha ka executive committee jong ki dor ba shnong Hato kala de por ban pin kala no e kendon jong ki an ka dor ba shnong ka hima ba ka district council Hato gani ka jing dawa kan pin hiar dor ka jing long kentang jong ka dor ba shnong sa ai ki jawab ki jong phi bat pashat jing bot halor kani ka mat ha ka comment section ha po bat wat klet ban like share bat subscribe ya kani ka channel ka jong ni sa shi sin ngari ban bintiu mauri na ka benta of forefront media